Ha kine ki sngi la wan ïakynduh ïa nga uwei u rangbah ba dei uwei na ki contractor kiba heh bha jong ka jaitbynriew jong ngi, Khasi jong ngi. U la don ki nongtrei la jan poi 1000 ngut ki tang ki nongtrei ki mistri. Ban tei ki ïing, khamtam ki ïing mane, ki ïing phadar, ki ïing paidbah. Palat la jan 50 tylli ki jaka ban trei. Bad ki ïing ruh kiba kawei kawei ka ïing ka mut kiba long palat 10 klur. Te hynrei une u rangbah u la long uba jai jai, uba kmen, uba ïa khuslai ei ei. Bad shisha, hapdeng ka spah kaba bun, hapdeng ka kam kaba bun, u long uba palei, u long uba jai jai, u long uba kmen, u long uba koit ba khiah. Baroh khoit ngi shait kylli ïa u namar dei paralok ba ithuh kham slem. Shait kylli ïa u kumno. Ong nga buh hawei baroh khoit ha ki kti jong U Blei. Hooid nga pyrkhat, nga plan. Hynrei khlem pep u dei U Blei uba pynïaid ïa kine ki kam baroh. Bad khamtam wat la u dei u Katholik, u shna bun bha ki ïing mane jong ki Presbyterian bad jong kiwei pat ki jait balang. Ong ki Katholik bapli kim lah ban shna ïing mane, bapli kim don pisa. Hynrei ba ki te ki don pisa shibun shibun. Bad ki kwah ïa kaba bha tam na ka bynta U Blei. Ngi i shisha ba ka dei shi bynta hi kum kata ka jingong ba gospel mynta ka sngi. Uba riewspah ha U Blei. Uba riewspah ha U Blei. Haba ngi don ka spah khlem da shah pynkulmar ïa ka spah, ka dei ka jingriewspah bad U Blei. Ngi don ruh ka jingkren ïa ngi ki lyngdoh ha kine ki, ha ka sngi ba ar. Man ka sngi ba ar shuwa ka sngi Thohdieng ba nyngkong u bnai, ngi don ka jingkren, ka jingïaduwai, ka jingkren ha ka jingïalang. U Phadar uba kren ïa ngi u ong kumno? Ong lada ïa kano kano ka tiar hynriew bnai phim pyndonkam shuh kato ka tiar, phim donkam shuh, phi dei ban bret noh lane ban ai noh ïano ïano. Hynrei bun na ngi te ngi ïalum, ngi lum ha ki shelf, ha ki duli jong ngi, ki juti katno tylli katno jur, ki sopti 30 jait katno jur. Ngim don, ngim ju phong. Lehse ngi shu buh hangto. Te u ong ïa ngi, nga ai jingmut ba lada hynriew bnai, hooid, lehse ki ban phong por tlang bad por lyiur phi ïa buh. Te hynrei la ong ba lada hynriew bnai phim ju pyndonkam ïa kano kano ka tiar, ka jaiñ ne ka tiar, ka mut ïa kato ka tiar phi dei ban ai noh ïano ïano, phim dei ban lum. Bad kane ka long ka jingong jong ka gospel bad ka jingthoh mynta ka sngi. Na ka kitab na ka jingpule kaba nyngkong, ka kitab jong u Kohelet. Ngi shem ïa kane ba kiei kiei baroh khoit ki long suda. Ka jingsuda halor ka jingsuda. Bad ba baroh ka long ka jingsuda. Ha kane ka kitab, lehse kata ka ktien jingsuda ka la bun haduh katta katta ban ïathuh ba kiei kiei baroh kiba ngi don ngin ym lah ban rah bad ngi ynda ngi dei ban leit noh na kane ka pyrthei. Teng teng u briew uba la trei shitom da ka jingstad, ka jingtip bad ka jingtbit, u dei ban ïehnoh lut ïa kane kiei kiei, ban myntoi ei ei, kan ban myntoi ei ei u briew u bym shym la trei shitom ei ei na ka bynta kata. Long ba u Louis ba 14 u dei uwei na ki syiem kiba jrong tam eh kiba la synshar hapoh ri France. U la synshar haduh 57 snem. La long ba riewspah haduh katta katta, bad u kwah la ong ba u ong ba nga long ka state, nga long ka ri hi ma nga haduh katta. Bad u kwah ba kiwei kin ong ba u dei ban ong ïa u Louis the Great. U la bthah lypa ha u bishop jong ka jaka jong u ba lada la ïap ma u, dei ban pynthiah ïa u ha ka synduk ksiar. Bad hapoh Notre Dame Cathedral hapoh France, dei ban pyndum beit, dei ban meh lait, dei ban thang tang iwei i mombati. Bad ka mombati dei ban buh hajan ka synduk jong i, kaba ka met jong i ka dang plie. Te na ka liang jong u bishop u la leh thik kumta. Ynda la khlad ma u. Te ha ka jingïathuhkhana jong u bishop ha ka mass, u leh kumno? Shuwa ban ïathuhkhana, u la leit sha kata ka synduk ba don ka met ïap, bad u la pynlip noh ïa u mombati. Bad ktien ba nyngkong ka jingïathuhkhana jong u ka long, "God is great." Blei u dei bakhraw. Blei u dei ba don bor tam. Kam ban ong noh, ka long ban kynbeiñ ïa uta u ba ong barabor ïa uta u syiem ba ong ba dei bakhraw tam. Bad kane ka la wanrah ïa ka jingïakren hapoh ka ri baroh kawei ba na ka liang jong bishop u la leh ïa kaba dei eh. Haba la lip, ka mut ym don jingkhraw shuh. Ym don jingkhraw shuh. Ngi sngew na ka jingpule, ka jingpule ngi ïohsngew na ka Salm mynta ka sngi, ba ka Salm kaba 90, ba sngewtynnat haduh katta katta. Trai, na lyngkot ka jingim, lam sha jingstad dohnud. Lam sha jingstad jong u dohnud. Me pynkylla biang ïa u briew sha ka khyndew, bad me ong, leit phai ko khun bynriew. Ha ki khmat jong me 1000 snem ki long tang kum ka hynnin, bad ka shu wan shu leit, ne kum shi kylla ka jingap miet. Me rong bak ïa ki kum ka jingphohsniew, kum u phlang uba la plung mynstep. Mynstep u sei lung bad u plung, ynda janmiet u tlor bad u ïap stai. Shisha, kata ka jinglong jong u briew. Ha ka jingïap jong Diana, Princess of Wales, Elton John u la thaw kane ka jingrwai, Candle in the Wind. Ka mut u dei u, ka jingim jong ngi ka long kum u mombati ba la pynlip ka lyer. Pynlip ka lyer. Bad shisha kato ka long ka jingrwai kaba la ktah jur, ka rukom jingïap stet jong, ka jingïap accident jong ka Princess Diana. Te ha ka jingim jong nga jong phi ruh ngi long kum u phlang, ngi long kum u mombati uba meh shipor, hynrei da la lut noh bthing ngim long ei shuh. Hato ngi la ju poi pyrkhat shaphang kata? Lada ngi sngew ba kiei kiei ba ki biang lut, hato kine ki kyntien ki long ki kyntien jingpyntieng ïa ngi ba ngim long ei? Ne ka dei shisha ba ngim long ei? Kata ka long ka jingkylli kaba ma nga ma phi ngi dei ban buh ha lade. Paulus Apostol u sngewthuh shai halor kane. Na kane ka daw u la shim ïa kiei kiei baroh khoit. da kaba pyrkhat lyngba ka jingmihpat jong U Trai. Kaei kaba neh ka dei tang ka jingmihpat, ka jingim bymjukut. U long kumno ha ka shithi sha ki Kolose mynta ka sngi? Ko para, lada la pynmihpat ïa phi lem bad U Khrist, to wad ïa kiei kiei kiba haneng, shaba U Khrist u don, u shong ha ka kamon jong U Blei. To im jingmut ïa kiei kiei kiba haneng, ym ïa kiei kiei kiba ha khyndew. Namar phi la ïap, bad ïa ka jingim jong phi la buhrieh lang bad jong U Khrist ha U Blei. Haba U Khrist uba long ka jingim jong ngi un paw, te phin sa paw lang bad u ha ka burom. Ka jingthew ïa ka jinglong babha jong u briew kam dei ba haduh katno u lah ban kamai spah, katno u lah ban don bor, hynrei khamtam eh haduh katno un ïap suk. Kata ka jingïap suk jai. Don uta uwei u riewspah u ong ha khana ba ha ka jingïap u la bat triang ïa ka kti jong u. Bad ki la lyngngoh balei ba u bat triang ïa ka kti jong u, um lah ban, ha tmier ka jingïap, um lah ban pynjem ïa. Ynda ki la khlieh, ki shem ïa ki naya hangto ba u bat. Haba u la ïeit palat ïa ki naya, ïa ka pisa, ïa ka tyngka, khadduh khadduh ha tmier ka jingïap ruh u kwah ba un rah lang. Namar kata, ong u Paulus Apostol, to pynïap duh ïa kiei kiei, ïa kiei kiei kiba kynja pyrthei ba don ha phi. Ngi don shibun kiei kiei ba kynja pyrthei. Sngap bha mo. Kiei kita? Ka jingawria, ka jingmongkhuid, ka jingkwah brai, ka jingtrei basniew, ka jingkhwan lalot. Ong kumno? Kaei ka jingkhwan lalot? Ka jingkhwan lalot ka long ka jingmane blei thaw. Paulus Apostol u ong, ka jingkhwan lalot, ka jingkwah tang ma nga ma nga. Ym nang shuh don ki longïing longsem, let's say, ki bank account, ki digits la jan ym don jaka shuh ban thoh hapoh passbook. Let's say ki jaka puta la long haduh katta katta bym lah shuh ban, ki jaka puta ym lah ban ñiew shuh. Ksiar ksah ym lah shuh ban kheiñ. Hi, te la long noh, ka la long noh kum ka jing, lada ym lah ban pyndonkam shuh, ka la dei ka jingmane blei thaw. Wat ïalamler shuh para ma phi. Namar kata phi la sliet ïa u briew barim lem bad ki kam jong u, ba phi la phong da u briew bathymmai, ïa uba la pynthymmai ha ka jingtip katkum ka dur jong u nongthaw jong u. Hynrei ym don u Grik ne u Jiw ba shah ot sher, ba khlem shah ot sher, u nongwei, u Scythia, u Mraw, uba laitluid, hynrei tang U Khrist uba long baroh ha baroh. Ngi la sngew ïa une u briew ha ka gospel ba mynta ka sngi, ba ha ka jingïathuh jong ka pharshi jong U Jisu, uta uba riewspah ka lyngkha jong u ka la sei bun haduh katta katta u soh. Lehse u kba lane u kew. Um nang shuh. Kumno? Ha ka jaka ban sam ïa katto katne ha ki paralok jong u, ha ki baduk batoi, u khuslai bynman kumno un lum ïa uta u kew. Bad shisha u la pyrkhat kumne, ngan pynpra noh ïa kine ki thiar kiba ngi don kiba rit, ngan shna kaba kham heh bha, ka stock kaba kham heh bha. Bad ngan buh hangta ïa une u kew bad ïa ki tiar jong nga. Nangta ngan ong ha ka mynsiem jong nga, ko mynsiem, pha don lut baroh katba donkam na ka bynta bun snem. To leh sahuh, to bam, to dih, to leh sngewbha. Te u ong, ka dei kata kaba nga kwah ban leh. Hynrei ha kata ka khyllipmat hi, U Blei u la paw ha u, u la ong, ko bieit, ko bieit, mynta hi ka miet yn sa shim noh na phi ïa ka mynsiem jong phi. Phi bad ka doh jong phi sah hangne, bam, bam ïa u kew, bam ïa kata ka spah jong phi. Te kiei kiei kiba phi la kynshew kin long ki jong no? Kumta u sa long uta uba kynshew spah na ka bynta ïa lade bad uba riewspah ha U Blei. Kaei ka jingriewspah ha U Blei kaba U Jisu u kren hangne? Ïa kaei kaba une u riewspah u dei ban leh? U dei ban ailem noh ïa uta u kew na ka bynta kiwei pat. Um lah ban shu buh hangto. Te ka dei na bynta jong nga jong phi kane. Ko hynmen para baieit, kynmaw u ong, suk kiba duk ha ka mynsiem, namar ka hima bneng ka dei ka jong ki. Phi, suk kiba duk. Jisu u la ong suk kiba duk. Jisu ïa lade u la long u briew uba la im ïa kata ka jingim duk. Haba la kha ïa u, ym shym la don, ym shym la kha tang ïa u briew ha ka sem jong ki mrad. Haba dei ban ïap ruh, la lait lyngkhuid ïa u. Ma phi dei ban tip ba lyngkhuid, ka mut lyngkhuid. Dei ki artist ba buh ïa katu ka jingdap. Hynrei ka jingpynkhlem raiñ ka dei haduh katta, ki romance. Hi. Um shym la don ei. Haba u la hikai, u la ong kumno? Wat shuwa ka hima bneng ban sa ei, bad ïa kiei kiei sa ai phi. Wat kynshew spah. Kata ka spah, haba ki khñiang ki lah ban pynjot, ka sarang ka lah ban pynjot. Bad u nangtuh u lah ban tuh. Kynshew spah ha bneng. U la ong, peit thuh ïa ki syntiew ki skud, ïa ki mrad ki mreng. Kim don. Kim donkam ban bet, kim donkam ban ot, kim donkam ban lung ban lang. U Blei u pynbiang duh ïa ki. Kim duna ei ei. Ko phi kiba rit shingeit, wat khuslai phi da ei ban bam lashai, da ei ban dih lashai, ban kup ban sem lashai. U Blei u pynbiang duh ïa phi. Lada phi ki kmie ki kpa pyrthei, haba ki khun ki pan ei, phi ai ki kiba bha. Haba pan kpu phim ai da ki maw, haba pan pylleng phim ai da ka jinglar tham, bad haba pan dohkha phim ai da u bseiñ. Te phi nang ban ai ki kiba bha ïa la ki jong ki khun. Katno lei lei u Kpa bneng jong phi un sa ai ïa phi. Khamtam eh ïa ki jingsuk mynsiem jong phi ïa u Mynsiem Bakhuid bad ïa ki jingdonkam jong phi. Te ngi don ka spah ba kaba kham khraw ha ka ktien ka jong U Blei bad ka assurance ne kata ka jingkular kaba U Blei un pynriewspah ïa ngi. Ka jingriewspah ka jong ngi ka dei ban long ha ka jingduwai ka jong ngi, ka jingsngewnguh jong ngi ïa U Blei na ka bynta ba u la ai ïa ngi ïa kiei kiei baroh kaba ngi don. Bunsien ngi sngew ba ong dei ma nga ba stad ban kamai, na kane ka daw dei ma nga ba ïoh kine kiei kiei. Hynrei ngi klet pat ban ainguh ïa uta uba la ai. Dei uta uba ai ba dawa ïa ka jingïaroh, ym ban ïaroh ïa lade lane ban hun tang bad ka spah. U Blei jong ngi un kyrkhu kyrdoh ïa nga ïa phi ba ngin nang riewspah ha U Blei, kum ong ka gospel kaba mynta ka sngi. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist.